Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka sngi ñiew vote ha kane ka election MP kaba mynta ka dei kaba phylla tam na ki sngi ñiew vote baroh ha ki election ha kane ka jylla jong ngi. Ha kane ka sngi ñiew vote kaba mynta, ym don tang uwei u kyrtong ruh uban wan sha ka jaka ñiew vote ban sakhi da lade hi ïa ka jingñiew vote, lait noh tang u kyrtong jong ka Voice of the People Party, u Dr. Ricky J. Syngkon. Nalor kata, la ïohi ba ki nongkyrshan jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ruh kim shym la wan ban sngap vote, hynrei la ïohi ba tang ki nongkyrshan jong ka VPP kiba la wan ban sngap ïa ka ñiew vote. Ym don kawei ka lama jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kaban ïeng ha madan Polo, hynrei la ïeng shriak da ki lama jong ka seng VPP suda. Kane ka dei ka jingjia kaba ym pat ju jia ha kane ka jylla jong ngi.